Ini ketika Batesi TV. Bat Pidang Pet ya ke Jingya Keren. Markmat Bat Kikirtong. Te mentang idon bangi ya iba pensyai manik CM iba lalongteng u MDC bat laisen laiwat kum u MLA bat menteri jong sarkar bamensua. Mentapan in yang yele biang in aireng biang hagani ke election syaka yang dorbar tawain ke jela kum u riu shimet lani independent. Ni piang sobai phi ba pensyai manik CM syaka ni ke jingya keren bat ni kwa nengkong ban kli phi. Kum no fis ngo balai phi yang man aireng biang akan ni election. Fi ke jing snow ke janga ba ke jing trang ke janga ban yele biang akan ni election kolong ni iba ke dorbar thau an hi kamlong kum ki por ki balale. Ti kimdan ki an ki kanun ki ba khlan nakam ta ka lawe jong ki khon samla jong ni ka ri ki jongi. Ti ngidon kam ban yakta ye sibut ki an. Bat kum juru nakam ta constituency hi bro koi ngidon kam ba ke development ke man long ke ba ya cakmat ke ba ya caprang ba kat kum ke juk mentah Ti laisin pila long u MLA bat pila don ru bentaro haka sarkar kum nu pila ban ong ba pila wan ra ya kanu kanu ke jing roy la ni ke jing kiu haka sensyar khadar apo jela kila bun ba pi haga por menganang long kong mga kum MLA bu sports minister te tu kapor ka sports ka kham long shu te tu kapor ngwan ra ban pelong biang ya ka inter school sports tournament nang tai ke LP school sports tournament bat kumta hi ter ke te ngela pasyang hiru wan ra ya sipun ki bro ki bedai na ka menta ka jing bit jing biang jong ka jai menteri hi bro koi te kidan sibun ki bro ki bengelai juya keren na juya keren ko assembly na kamata ka jingbit jingpiang ye kata pila ban pek ni ka proceeding haki por ki balek no kidan sibun ki proceeding ki bangang la juya simbun ta ba ko assembly haki debate but kamtam e haki nu ki discussion ki bangi ka balong kongsan be haki ti por kai ke ba pinle pat la da pi jom kum u no mikman na ka mlem constituency ki mat ki ba pi bu hakmat e mentah pi kimat ki ba ngabu e hakmat ko ang pi kon namata constituency ko mangala trei min chuang an kham trei buncha namanga dei bru ba i bai ka kam na i bai ka kam but la ki bri hi ki ai ki jing shania enga sa shi senam kimdan kam ban babi lese kinumdan kam ban babi but ngan ya trei hi bon sha na kam ta ka e ka mangala trei ki por ki bal le no ti ha ka bai dei pat bat ka state hi aparo ko ngi i bangi don kam ban lucia ya ki an ki kanun ki ba let's say kimlong shi or kom ki juk ko bamenta pi la dangi pe ya ka transfer act ya di ban kam pen klan chu e ka ti la dangi pe pat ya ki we ki bentaru ki don sipon ki an ki kanun ki bangi don kam hi ban ya tai namala dangi mi tai ba ngim klan ya ka an ki kanun em takmut ka jing shingan ya ka lawai jong ki kon ki jonga ki jong pi nai jong kari bu jai berriu hi ki man sa simti ya ki ni state ki jongi kan long ka balong ba ima ba ngi ngating ngalong yong ngi kela kom ka Tripura yong ngi kela kom ba Assam bat kum ta ter pi ong ba pi yang mentah kan ti ban yele biang ya kan election nomor ba pi shem ki don shibun ki jing duna ha ka rukom sensyar khadar ka pi don ban ong pat halor ka jingle jo ka sarkar jilla meklaya hak bai dei bot pu usam pi hak bai dei bot pu usam hi ka sarkar meklaya kala le bakla palat ikin kalam sim gi briu into confidence kata ka de kong san ne pi la sia sign la ka sign ya ka MOU menta la pi thiet jaka hasilong pi thiet jaka hangno ko benta pi ha ban yo ai ka NOC no urang ba shinong la pi mun ban registered for DC office ndrei hakabai dei pat bat kani ke jing ya sign jong ka MOU ngayu i kumba kamdan kanu ka consensus dan ni kamdan kanu ko ba ki nok sa charge nong ki sim ki sadar ki ai ke jing benjur na kata kadau haba kim ai ke jing benjur makiru ki le ka kut ka bagin yo ya ka jing ya ka rai ka ba kut ka basuba jong ka honorable high court jong ka Meghalaya pisngo ba
ka sarkar ka banwan haus nem arjar fulai mentau snem la nang ni long hakani ka san snem kan la ban pun urlong ye ka jingkwa jong ki ba kan yo no yo put usam upatikna phi ka sarkar ka ban sawn ka hab hi ban le no upai ba on ai jing sneng ye ka sarkar ka ba mentah hakani ka election arpo arpulai tiada upai ba ai jing sneng ye ka sarkar ka ba mentah hau arpo arpulai kini ki bai pat mo ki ban sa shimti na ka mentah ban ron ye ka sarkar na ka mentah san snem ki hab ban long ki ba pikir ba namar yo ka poi yang ka por yo pai ba ukun tak yang ikipat tiada kata kadau ki hab ban long ban pikir ba they have to learn from the mistake committed by the present government kai ka ba fidon man ong pat halor ka ni ka them motor ka ba ka wei ni kimat ka ba khluit ba po jala jung ni phi kan ka them motor hi ke issue ka ba ki babon ni seng bhalang ru kila ra ka namar ka dei ka umdei tang ba ka dei ka ba jabo khamtam me apo city ke jongi po nong ba jongi rei kawan ra ru ya ka jing bam singain jong kinong yo nong hat gi bawan gi time keleng jong ni ka ri khasi gi jongi namar ha pagile hang tu kisah ban victimize kisah pendik bat kumta ter tian rei ka sarkar le kam tan jing ken ban weng gi thamtor nalor ba ka jaka ka ade lupa ka jong ka sarkar ti nalor ba ka jaka ka ade lupa jong ka himam lim tian rei kan you ban shu alot no lane ban bu ong no eki bikin le yo sharut pi kam tan jing ke ti hndre ga i ka sulong tang ka political gimmick kene ka sulong tang na mata ka political vote banks tang nomor ba kito gidan ni ka vote le si kimnut man pen ki nomor ada pipet agiwe gi chala hapo Assam pipet hapo Delhi pipet Madhya Pradesh kinu ki structure ki ba sarkar ka yo i ba kawan ra ka jingma ki dismantle ba chimit kim ju up terne hang ni hari jungi pat ngalengo ba nadu ki por ki ba menchua hadu mentah no wat kinong yalam ki bala don hang hakan ni sarkar ba mentah kinong yalam ki bala leit ru le se ki shuhe tang ka tengam tenre ha ki don pat ha bor le se kim sim lala ye rei piru piladon laisen lai wat hapok sarkar hapok kaliang sensyar pi klem mon ra ai kata kamat kabai dei ba katham motor ni kabai dei bot put usam yang balik ngawan ra boleh mon ra lawan ra bai hak tu kapor ngai kren tang ba hak tu kapor kampat don kata ka jing dawa ba ya katham motor dei ban weng no katham motor hi ka jing dawa ka katham motor ka sedang nadu usnem la sen nadu usnem ar hajar prasane kelas sedang ban wan kata ka jing dawa kan ba dei ban weng no ka namar haki por ke bamen shwa kharmetor umlong ko bolong hagane ka juk ko bamenta pi haki por ke bamen shwa umlong ko bolong hagane ka juk ko bamenta andre ka por ke bamen shwa te ulong peace loving people re hadin pada fi kat kum ka jingya jang ka por te ngomdan shu kata ngi i bagi shu le don bor yaki ke ibaro khat ke pisngo bala da kawan da kawai ga sarkar pan kan la ban le halor ka ni ban pun khoi no phar re ka ni ka issue kahap ban le kadi ban don ka political will kahaban le nama kade ka public demand ke issue ru kade halor jong kata te kinya cik election kumno pat fisngo halor ka ILP hi kade ka ba kongsan hi ngidon kam ka ILP ngne hari jongi namar la da ngibyo ka ILP kan wanra ke jingma ka khraw but ngam idon jing hidu bukan ai la da Manipur ki adon Nagaland ka don Mizoram ka don Barikiwi ki cakap ka don te baleh ne hari jingi kam don ka shilong tang ka political will jong ki break badan ka bor but ka pressure ka bagi dei ban bu ka central government ke ti la ki klan ya ka lobby ti klan ya ka pressure ban bu ka ya ka central government kam don jingi ke magin yo ka ALP namo Manipur pi klan ban bu ka pressure ka Arunachal ka klan ban bu pressure ka don upai ru menchua ti gini Nagaland ti ka jongi gidon kampang pressure ni perkin press ba na ka menta kalawai menginyo ka ALP ti kam dan jige bak set ka central government kan agree ni kan ki de ki mat ki ba phi phin shim la ni ki issue ki ba phin wanra hakmat la ra phi long unong mikmat ba phi don le se ha ka liang jonga liang sansyar jong sarkar phi ki mat ki ba kongsan ngidon kam man wanra ga growth ha economy
Ada kamdan ke growth ke economy, te kamut ke production of goods and services su kahiar. Te sisian ba kahiar ke tu ke keta ke GSDP. Te sisian ba keta ke tu pada te ke lat ban create job ban wanra ke jing mentoy na ka benta ki ni educated youth ki jongi. Te kanam poi shono umdai na benta educated regi ni ke ba khayi pateng ru ki dumla ai ken. Ban yathir bha hakabede bat ka khayi ka pateng. Te namar da umdan ka ekonomi kalong stagnan. Te kamut kasih tom iken ban ya telun ka khayi pateng. Te re bangi kraw pada ka khayi ka pateng ni he ka kamai ka kaji nang ta ki khun ki ti jong ka generation ta ki yo kam yo jam temu ka ekonomi ru ka kiu ka. Te re la ka ekonomi kam kiu te mut ka affect ka per capita income jo gibre. Sian ba ka affect ka per capita income mut ka affect ru ka purchasing power. Te sisian baka affect purchasing power te kamut ka wages ru ka hiap te ka demand ani thu ipi ka demand kabun ka supply ka duna te naturally it affect everything ke tingi dot kamai ke economy ru bakan kiu ha tingi hap hi banya keren te lada ngila hi banya keren po assembly hawal day bat kani ka benda te namar ba ka allotment ka sarkar ka juai na ka pos ka budget 21 22 16,000 crores, 22, 23, 18,000 crores. Tenri yang ni ka crores pada kim juda discuss bah, kamtam ni ka plan outlay, ni ka allotment of funds yang ni department prepare. Kim juda discuss, you pass, you tip, tu assembly kelas, you kut ma. Ni ka daily long in details kan, kena masuk tu kan. Kat no college ka education department, kat no college ka roads, kat no college ka agriculture, kat no college ka PHE. Kanu kali ceki health department rehang ni kamnon te manjen talai discuss amot ki minut ki berkhoi rehang ni pat kami ti ki berkhoi na kata ka daw pi ka don ki cek ko khrawa ti la ka assembly hi ka long life kami ki pa ki por mo menchua ki jong ba bring ni share keren no mo ki jong martin rian majau no kitu ki de ki ado no tu ki por ki ba menchua ki jong pa professor Gigi Swell ru la de ki MP nang ta ki don ki jong ba banapok mokhar mo iba ayu itu banapok mokhar itu MLA berim di kumjur kiwe hide ki aktif hai kalau ke debate po assembly ko itanat ba kalong very live ka itanat ba nakata saya pan sinai ki an fair ke re wile menta po assembly hom tip ka an ni sinai no ka ke la romut pan sinai un hap kali na ten jarong kam no un hap kali ni bureaucrats te kam long ka ba ulaji ki nang hikmat pan sinai ki an mo ki bureaucrat kan chulang tang man assist ke re menta pada ngi pha ki no hikmat businessman ki belong less educated te but ki don kam ke kin hapan kali na ki bureaucrats te kam happen bureaucrats is only to assist us ke kena kata kada ngi miyo ki an ki baklan pi crunch panga education but ki ka pule ka puthi mo ka ei ka ba fidal man ong halor gani namar ba kumbang i ba ka kalahir sia ka pule puthi apo ka jela jungi ya pi ka bo ong pi ngim dan ni ka education policy ka ba pakka ti nalor nang taru ki ka educational institution ru ka sulong ka ngim focus ye ka human resource development ni focus only on building structure ti la ngin jendala focus kambon ka human resource development ka pisa ka government kan kadiban invest ba ka human resource development ti nginyo ka jing mentoy ko khrau ha ti umdai ta kata re ka kong saru kadiban long side by side ka vocational training institute ki bandon ti ba paka ki ba biang ti kadiban ya side by side apa ki school kan ti la ki don gini side by side pa ki school ko ila tip lupa ki nadu pa kidang pule uni student udan interest hakano uni udan hakano re menta ngimtip undang ngila light matric light class 12 kisah tip kan oh ni undan interest hakatu don nanti kalau stulit kan man decide ke ada ulah don lupa nak kelas 7 ceneng tekno kai la itu kan ulah don interest sang tu ngin pa no sika tu ka training nak kena mau unda pas pada ru unyo kam no chang ba pensyai sagoi jengkeli lada pi job pin ya sya liang bat no nomor pide kum independent pin lech ka liang ka ban sensya ni pin lech ka opposition pi ka sulong mental la ngi don ha assembly
nakaliang jonga hingal arai ngat sulong bai issue based support. Suppose lada ka ganu government ka form ka government kawan ra ikini ki issue ki balong ka jingmen toy ka jai ban riu ngin haban kersian kita ka issue. Hari lada ka ganu government pada ka bawan ra ki issue ka balong against ka jai ban riu tingi haban randin kan. Tikamut ka jing kersian jonga kan long bai kan issue based support. Kata ka di kongsan kan. Te sisin mengi ai ki issue based support la government kamle aru ngidon ni ka bor ban ya tai ban ya lang tu assembly but sisin bakal adon pada kala moli ka public opinion outside. Sisin bakal mol pada ka public opinion outside mut kiwi kala long aware this thing happened kumta kan sadon sa pressure group government have to bow down kai. Rementa tu umdan ni ide ban ya discuss sulong bai tu su kwa ka government ban pass ka ni la su pass bai tang su kwa pass government ni ka tu kam da page suai ka pros and cons ka advantage disadvantage yo ka kata ka jai ben riu yo ka kata ka ni kata te kamut ka kan ti han rei na kata ka daw ngahi ngamut ban yeng ha ta ka on issue based support ba penchai how arajar khat lai ka election shaging dorbar thawan ke jela rupi airan rei omna kamlim constituency bani pi how arajar pra hadin mangala remig election ti kawan nok election MLA hau arjar khat lai in between that ngale man pendem no ke jing puli ke jonga nga pendem no ke lo mo pindu tip ke te apart from that ru ngatik part ha ka dei bat ban lek puli ru ke MA mo te hau arjar khat lai kawan ke election te shwa hau arjar khat lai kamilim constituency ke bayar ha nadu maureng hadu sado ka ha po milim constituency pintu tip hai should be clear kan ni te ho arajar khat lai pada ka maureng hadu sado ka badan kumpa 6000 something ka hap no siapa mau plang te anda ka hap sa mau plang pan kita gi nong song sunang nang te ki wani gendu inga ki ong ba pensyai ngila ilong do long snam bat phila khat san snam mentan war bak election commission ka pan hap no sa mau plang te ngi sngu benyau ngi sngu benut isko kerja ban lek cetai constituency ti balik himwan ban yele lem na po mau plang ti hadin manglai syong rat bi linia la long lupa MDC ti la long lupa MDC linia di la dei lupa MDC tengi syong le perkhat kan tengok orang ngi yele amnu khon ti hadin manga perkhat ngang di ubri usik don maka susun ai ye ki bri ki bala le baham ki bang lai trailang si susun ai ba ti ngasim ka rai kan nga okey nomor people la long lupa MDC po miliam constituency jika taiga constituency taiga dang batmai tengok ong ngan lek ngak ngas mo flang constituency ti le no phina milim constituency kai ti de hang taken banga nga sa lek ban yele na po mo flang constituency na marbalai banga don ga jing sngo ko bakhia ba na ka benta kinong maureng hadu sado ki ba po ka milim constituency prior to 2013 kai ti nak ta kada nga sa lek sa tai kai dan rei bapli 2013 kelai rap kau kelai abot baik kan ya dan rei nak kita than cetai pada it's new to me maybe te ngam sim layo e kijing job te that's why nama ngadi ubri uba i bhai ka kam menteri ngap kwa hi menteri ka mau plang constituency bro khoi thang ba ngam sim layo e kijing job te hadin mentapat ngakwa ban wan biang support meliam constituency mangla le ki ba crowd ha tang ma kidang bun ki basa tengah kuat ban dep ikikai ti fi ngala le iki hak to ka por ngam miliam constituency ka scheme MLA jonga ga ditang de kilak te ang pan ikrur te hoi rewat la da ngai itang de kilak kana ngala le iki bolong ka best pa ka high satisfaction iki fi ti nak kata daw so fi ngadang don iki bangasa ki bangakwa ban pendep ka miliam constituency kum ka constituency ndai ka kongsan ya dei nak mata ban contribute di ka state ndai ka kum ka constituency pada kam don jinge nama ka scheme kala don lupa pi ka sulong tang ba ngiyo ibru ubukum no ban sami ki scheme pi ka dei tang katahi ti abangi ngayo pat la ki pai ba hi kidang syania plan martin kinum babe ya ka jing trekam ka janga but kinyo the best result in the future ahead kinyo the best result how snem ki banwan but kinum babi sisa ya ke rukom trekam ke jonga kai nak mentang meliam constituency pro koi
Ti habakum ta ki isu ki ba Philawan ra ha yeng dorbar thawain ha assembly namantaka Mlim constituency. Pi di dan lightly ki issue ki bangalara apo assembly bat kila urlong hiru. Ti kita ndu ki kham urlong mo namar bangala sa rem no tu. Ka issue ko banding ko kalong historical issue ke assembly building. Kadang assembly ke kita sama modern dia it should have been in Mlim constituency. Namar balik lada wan bu mau nagrim tu governor ka high level committee jong assembly ru kala agree hantai labu nanok sedang ban chnai ka assembly ka ban wanra ke jing mentoi ka khrau ba ya ka constituency bro ko we ka opposition bro we tin re hadian mangala rem no ki layara no sa taisa mau diang dia ka ba arpat ki issue ka kam kong san ka dei bot sipai ni pi hapo Mlim constituency naneng ngi kendu bu air force napo ngi kendu ki army jika kan mau ki por ka menchua haba ki briu ki le jing le kadang dondang tu ko we ki jing king nar Ho. ada le na kadiang hab yang suana kamon da le na kamon hab yang suana kadiang hari ke por menta te lada kadang don ki tu ko jing king nar ti kamon ngani tu yepi ar sngir pat po yo ti ngawan ra ke proposal man snai tu ko jing king he kebetulan menta te haba lawan ra ke tu em kil hab ban shift ka side na we ke por nomor ki ban pendik ispai kim sya ti haba ki sipai kim sya ni tu pi tinggal raise ke issue assembly umdai tang bang raise ke issue assembly ngadon kumba sipotuli khatsan tuli ki city ke mangayo no prime minister nangta tu kapor defense minister George Fernandez Ike Anthony nangta bat kiwi de ki babon nangta ngayo ro ni major general ki baju tho city sanga ti andang ngala ya discuss ngala long heated discussion ngayo city nang to ti nak sipai ron gong ti kim sya ai ban chanai tu singki then at last ki habban pendam bangamon jong pai ba ke then habban pendam yang hamon jong pai ba namar ngara ini issue assembly nga ya keren du support Delhi tinggi sayo ban chanai ke tu jingking ke bahe ko mantah umdai tang kata ndek lawan du sino lumu ba ban pendik ik pai ba ban care sini ban care satai ban numsya iki jika sejan bat kum ta terter ti tu kapor nga yang skan nga yang teli ngam ailat iki but nakalian jong ki kim sum lala ban le dan bor hadu kata-kata ke te kum tu tegaya kapor ka remno tu tegadu no nangta pada bar ki air force ki por ko menchua ki briu khamta me ha gili don kam hapo state bank nangta kili siu by electric bill nangta haba kilet support post office ki hap room support air force te kadang ki pendik bapli nomor balik nama kadi secure area tu mo ke defense area kadi secure te ki pendik ki jinjar ba ki wan ra ki jing te hadin ngup tu nge discuss nge keren kat hadu bangala pada ban wan ra ki office na ke bank nang ta na ka post office na ki MSB Shabar ki pai ba menta ki don kamru kim don kamru su sen sepo kelas sulong bai Shabar jongka compound jongka Air Force ke te kata ki issue ndai ke ba sakawai pat ke issue kalong ya kayo po nyumer ngalakwa mon wanra kayo ko he bahan te nyumer bakan long ke jing mentoi ya ka revenue jong ki pai ba jong ke constituency kan namar la kadon ka yo po nyumer kan yarap ru ka traffic jam hasilong te kamut ki priu bana po west borok kawai na riwar borok kawai na sara borok kawai kim dan kam su ban hiar se yo du te kamut kan kin de yo be inte po nyumer kan la kalong ka yo sim na la kalong ka no benta ka jikwa ka nga kalong hang to kan ngila adep hiban ya kren man ya le ikini ki ibro khot ten re ka proses ka ayat in sisha te ka sulong ba hadien kum tu mga sarem no ada katuka proses ka syukut no kamdan ke continuing process kan ten re la kalawan ga yo ngani tu ifi la kawan ka assembly kalau ke jeng toy ko khrau ha te bat kan long sisa ke jeng arab ko khrau ha na kam ta ki pai ba jong ka Mlim constituency bat kum juru jong ki kan we constituency ki ba ya lomba jong ka te kan te sakoi pat ka long ba menta pat ngai ba hang te ha po ki kan ro ni Air Force ki ju tho hado menta ba anyone who trespassers will be shot dead te banda dei ka por jong al not allowed to write such words ke
it should be prosecuted. That's a different thing. Mentala na udah nunggu bobi, bopliu bomtip ke beneng kendo kuy untuk kerok here, you'll shut him dead. You have to prosecute and then interrogate him kan. Fi mereka long ke isai met batik tik pihak yang tu shot dead as if we are not Indians deh. Ti kini ke ba isai met ba. Tadan bok ai ba kipai ba hi ken song thu gini ke bro. Ikhmiliti ba ka future jong Malim constituency kandon ke jing mentoy ke khrau ha. Nakam ta kalawe jing ikun. Nadanga hi ngayo lat ban ye jingi biang hangkar ke lempung nakamanta sencar kadar nakamanta usnam ke mansawan te ba pensai manik sim khuble sibu namanta ka jingwan jong pi studio jongi ba ka jing ekran jongi kermen ba phin job yani ka jing airang jong pi ka kani election ke bonwan khuble sibun ba jo ngai khuble ru nakamanta ki lomba jong kanika channel ya ki pai ba jong Malim constituency ngai khuble ya ki ru bagi lai don kat bot nga ki khat san snam ke bele no kumjur bi khon jonga te la ka don ko ru ke jing bakla ki por ka ba ngedon benta man long kum MLA MDC hikes nam ke balik ngin mi pe su sidin ngin pe ya career mirror ngin pe ya ka yit ka syakmat ban warra e ke jingkala ha ka Malim constituency ba kam tam e ka ba kosan e ka don kam e ka dai ka state ba ka jai ba hi bro ko